Ka jingpule nakakita po Isaya no yithu lupa kalanong kaar kadkhod iway hadusan. Ka jingyo ipaw jong u Isaya ukhun u Amos syapang ka Juda bad ka Jerusalem. Hakisngi ki ban sawan lumba ka ying utray unsa yeng rensun palat ya ki way bad ki lumba but unsa kentiu ya u kamjrong ban ya ki lumba ro. Hangta ki jait benriu kinsa ya tu chu. Bunba ki pait benriu kinsa wan daka ba ong artan yangin ya letkiu sha ulumba jong utray sha ka ying jong u Blei u Jacob knang ba undup hika yangi kumno ngin em pat ngin ya ha ki lenti jungu. Na ba unsa pen mi ya ka ay na Zion bad utray unsa kren na Jerusalem unsa donbor halor ki jait benriu but unsa bishar ye ki kam jong ki pait benriu kine kinsa sho phar ya ki white lam but kinsa pen kala rashi ya la ki sum ka way ka jait benriu kan om ba white shoe ya ka way ban ka jait benriu but om hi kai shu ban ya le thma ko pait u Jacob ale ya ngin ya yai ha ka jing shai jong utrai ka ktien jong utrai kasam shispa ar po ar kad khod iway hadu kendai ngalas nguk men haba ki ong yanga yangin yalen sha ka ying utrai te ki jat jongi ki yeng menta hakher dop jongpha ko Jerusalem kanong ba balatay biang ko kot batili lang kaway shaka ki jait benriu ki let kiu ki jait benriu utrai ki wan aingu ya ka kerteng utrai kumba labu an ya ki Israel hangta labu ki khet bishar ka jait sim udaben do dwai benso ka Jerusalem to kin shem bha ki ba i yapha to undon jing sok hapo ki kenro jongpha pad ka jing pa hu mahai hapo ki dulan jongpha namar ki ne ki henmen para bar ki log jonga ngan ong ka jing sok hapha namar ka ying utrai u Blei jongi ngan dwai baphan ya man bha ka gospel kat kum u Matthew buk hu dilanong ka bapra kad khol san hadu khatway haba u Jisu ularung ha Kapernaum uway urangba shispa ulawan kirpat yu ko kinran u shakri jonga uthia pang haying la banki bad u shitom jur ngan let ban pen koit yu la jubab u Jisu em kinran ulaphai ktien urangba shispa ngamlong ubaben bamen wan rong hapo ka ying jonga shu ai hukum bad u shakri jonga unsakon ngaru ngalong hapo la girangba shipai par ngadon ki shipai hapo jonga ngashu hukum ya way ki ban ulen bad ya way pan ale bad uwan ban nga hukum ya ushakri jonga le ya kane ban ulale u Jisu ulalengo haba u yos ngo ya kane bad ulaong ha ki pait ba ki babut yu ngayathu ipi ngampa ju shem kat kane ka jingai da Israel takin mau bha bun kin ye wan na mi ngi pat sep ngi pat kin ye shong khawai ha ka himap neng bad u Abraham u Isaac bad u Jacob ka gospel jong utrai